Kublai shibun epi baro ki prolog ki bapaya kan ka video te katkum ka notice belapen bana daka Directorate of Educational Research and Training Meghalaya Shillong. Katkum kani ka notice latho bakala khot ngobha bantep application na banta kito ki khana ki badon jingmut ban leit pule ya ka DLED na banta ka course ka ba arsnem kata arhajar arphau hadu arhajar arpho ar bat kito ki bakwa ban apply kidai bandai ki basyong basa hapo ka jala Meghalaya ki kardan pule ba pidai bandep ki long kumni harum pihak ban pas ya ka kelas 12 bela itu da kanu ka bot klem duna ya ka 100% na benta ki SC ST OBC PWD dan penjalan syuk sas 100% kito ki badang up ya ka result kelas 12 ru kila ban apply ya ka ne ka post DLED Kakarta la ni kasnem jang pi la kumno kam dei banduna ya ka khat prasnem bat dei ban palat ya ka arpho nyosnem na banta ki SC bat ST OBC PWD la penjalan syushu sasan snem kito ki bakwa ban apply sngau bha ban apply online na kani ka website makeeducation.gov.in/dert/dert.html kan sedang ban pelaj online nya ka application form nadu ka khat khandai trik jong ujun arhajar arphau bat kan kod hadu ka arphau trik Julai arhajar arphau titang kini lada pikwa pan tip syushu subscribe but press ya utu ubau icon khnang ba pin tip lada don kino kijing pen bana ki badon kam titang kini khoble shibun